main kumcuru ki don ki ba mla ban siu ngi map ye ki hospital bill si jongki ki don ki ba ngila ban map lu bro khoy ki don ki ba nyunum la ban le kumta ndre ngi penduna bat ki don ru ki por ba ngi ai por ki ba hiye mi man ban siu si ndru banai le sistem le kumta ter bat ngi don ru ba ngi ai free na dong shedong tingi don ru ko wi ka fan ka ba ngi khot ke poor patient fund ke ban ka hospital bills bangi yo ban collect hendiat soit ngi bu ngi mang bakan le cita ka fund kum juru ka ni ka fund ka don lang ka lang na ki donations na ki well wishes na ta ki lang na ki donations ki bangi yo na ki rural health centers but kum juru na ki we ki resources ting ai khuble ka ni ka poor ba kum ka SSA but ka KGP assembly lembaga pastors kala trade ba ka ni ka poor ban raise fund pan nam tak we project noble project jong hospital ke badan hakmat kata kalong bangila ban te ye kan ka centenary building la ne ka annex building hab ka ngidap shis pa snem ngilabu kan jing tmu namang lai i ba ka hospital ke ba mentahi ki building si infrastructure ke along ki bla kham kim bla kham slam tumta dongkam ke space ke ba kham keluy ke space ke ba kham long modern lese menong no khnam baki nong sumar ribuan ki nong syak sumar ribuan kin sngo tenan ki bahayeng sem ki wan yalam ki nong pangru kin sngo tenan te ka project la ya chakmat cha chai te ka jing plan chongi hi ka dei ban bill ka G+5 ka ba include live floors ka dei tangin namta ki UPD bangin pej ye ki nong pang ki bawan wan shim dawai ban lej no shieng bamsa hospital nata kin don ru ka floor ya ka operation theater yun ki modern modular operation theater kan don ru ka floor ki semi private ward but kum ju ru ki dialysis unit te kan ni ka jing thmu jongi kum ka hospital hi ngi su thu banginum la ka bor tang dan hospital bat ngi nang wat ki lat ki funds kum nim tai te mentahi ngila penyang shift ke ground floor but kermen ba lembaga jingrap jong blai mentau senam hi ngin la man permit pen biang ban ngin shift no ya ka make shift OPD katu kan ni ke babun ki OPD ngimut ban shift no satu ke building ke ba thmai khnam ba kanang pensuk susu ya ki bapang bat ki nongwan ban wat jing sumar te khubli shibut ne ya phi hi brokhoi khamtam ki players like ni ka por ki members jong ka SSA bat kunjuri pastors bakum hagani ngiru hila perkhat pat mta hospital to khuble shibun nga kerben ru bagani ka game kan long ka ba shongshit fair play mangi nong pikai ru ngan long ka ba internet habangi pej tingin yele hikat bala mangi kum ki supporter thang ni ru ngin ya support la ka jong team te ngangi schem ba kum hospital te ni hablong neutral te ki ngin sai shim ki sites ngin ya kan hoi phi ngin I mean CVP tang ini hendak hi khule shibun nam ta kan jing yarap ke jong phi pat kermen ani sekhat ru phinang wan wat lat kum no ban yarap yangi khna bangila ban ai ke jing syakri ke pura ya ki benri jong ke megalia hi bro ko we khule shibun uble nang kut khui phi bro so hendak la kum klet hendak te kum shibenta bangila ban raise funds te ngila bu ke donation box te kani kadon hang ni saka biang ka jonga kadi ba blue hung te bang la thong tu donation box te kinu nu ba don jing mut ban yarap ban ai donations kila ban tap yi donations jong phi ha tu ka box hang tu khle shibun to khle Dr. Kenneth ye kitiki kantin tingin kat da kene ka poni ya i Srimati Ibatlin Langwi nai ka special nama check do
is alright when this world is in need, crying out to be freed. We gotta shed some light, oh, teach the world to smile. Feel the breath of God. It's time to come together, you and I. Share the love of Jesus Christ. We can make a difference. We can make a change. We can make the world a better place. We can make a difference. We can make a change. We can make the sun shine through the rain. Shine on through the rain. Do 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 do. Do you know a man who's needed a hand? Don't you walk on by, no. A sister is sad, lost all that she had. You gotta take the time, oh, look around your world. Some have empty hearts. God can heal the suffering through our hands. Find compassion, take a stand. We can make a difference. We can make a change. We can make the world a better place. We can make a difference. We can make a change. We can make the sun shine through the rain. Shine on through the rain. Do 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 do. Do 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 do. Teach the world to smile. Feel the breath of God. It's time to come together, you and I, and share the love of Jesus Christ. We can make a difference. We can make a change. We can make the world a better place. We can make a difference. We can make a change. We can make the sun shine through the rain. Shine on through the rain. Shine on. Come on now. Shine on through it. Oh, we can make a difference. We can make a change. We can make a difference, difference, difference. Yeah. Lisbon, I bet. I bet the way the staff, John, Doctor Scoran Robert Hostal, Eden Kalam, Blenanga Kuyifi. Nakapati administrative officer Jongi, the one person Kemawa, in I getting dwelling got, but I didn't get that in your banya play, but keep player, Mangin Stang or a game. In the way. Au play baru pau jongi bahab neng kan wigidap da kajing sngu yami ha kane ka siteng jong kane ka sngi ba melapan la nakaliang jong ka hostel governing board balayalam dai pastor jongi Reverend SS Majau bat kumjuru na kaliang jong ka organizing committee balayalam dai Reverend SC dengan beriadan hak kapor kat lemru bat ke staff baru nadu medical superintendent bat yang ilang baru na kaliang hostel bat kumjuru na kaliang jong ka Shillong Sports Association balayalam dai ba bantai dor emily berum jongi kotrai ban nakabata kini ki kajing temu nakabenta ban penlong ya kada charity mat sang ni nakabenta ya kaban yo ban
Raise kapon nakabenta ban sna ban ng pribit bumbiang ya kanika centenary building jong ka hospital annex building ya kabala ng ya sekmat nya aingu ya gajengar ku ga jong me lang ba kini ki snem ba gajeng penlong ya bakum kini ki charity football match sa ki ba fair baglalong ka jengar ku ha kanika poru ngadwai ba minam ino ya kanika hospital bat kumjur ya ka Shillong Sports Association kabla penyo kanika lan banang kerku ya kinong kit kam jong ka baro bat hakari ka klimat kam tam ngadwai nagaliang jong ka KJP assembly balai lam khmat na ki pastor balo ki bani simenta bat kum juru na kini ki players jong ka Shillong Sports Association ngidwai ya ka jing darengkat ka jong mi hakani ka jila kai hang ka por tu ya rap ma me ban pelait na kidu ginu ka jing ma na ka jing mensau ban habai lo yo ban ya kai ko trai ka balong simenta lemba jo ka ka jing tubu hakani ka por kerku ya ki banta baro ki bakin yo berjala kai bat ya gede jing tumuru na kebantaban penmi fan na kebantaban tei nam de gede jing tumu ka balong ka jing sakri na kebanta ki para mensim ki bakodor trying ya IT ha ke lam ke jongme ba ke baro ki bagin yo ban pendem leng ba jong ke ni ke jela kai ha ke por ai kan long da ke lam da ke jing peniaj ba da ke jing ker khu jong me play nang ha ke bakut ke jong ka ko pa kan long ke jing ker khuru yang hilang baro ki badan ha ke por ngawi ka jing duai haka kateng ka jong try unang penem ban unang suspa jongi u Jesu Kristus duai amen tingin yo ban stang no ngin ya lek ban kublai ki play bro ya Hello. To hadirin kajing kerku kerdo nakaliang jong ki officials jong ke organizing committee ngi kerpat ya baro art di ki teams bakin kendria shwa shabar jong touchline bat bakin sayo bandrung shapo ka field of play rengkat ka tuning ya ka anthem jong ka lama ka gospel. Ka jingile kai ha ka nega janmit ka pamanta kan long ka football friendly match ha pedeng ka kanhun jong ki pastor napo ka KJP assembly bat ki bani khun persya ya ka team jong ki players ki represent ya ka Shillong Sports Association.
kublai shibun ya ki officials na kaliang jong organizing committee ki blayo ban ai ka jingker khu kerdo na ka banta kini art ligi teams ki ban sayo ya ka ban pen I haprang jongi ya ka ne jingile kai football friendly match ka balong kum shibanta kalan bangin yo ya ka ban pen mi phone na ka banta ka jingtei ya ka Dr. H. Gordon Robert Hospital ka badon hang ni hanong ba Shillong. Ti kumlingin sayo ban sedang no ya ka jingile kai he ka ni ka janmin. Lakarpat ya baro art ligi team sebakin long ki balapan kre ba kin don hajan jong touch line bat bakin sayo ru ban rung syapo ka field of play na ka banta ban sedang ban kick off ya ka jingile kai he ka ni ka janmin. Check. Halo, kini galong ka jingkar pat ya baro art ligi teams ngeu bah ban line up no habar jong touch line kenang bangin yo ban rung cepo ke field of play harengkat ke tuning ya ka anthem song jong kalama ga gospel. Ki pajba bait baro ki badon hakani ka lempung bat kum juru kitu ki bayo ban connect live leng ba ka live streaming ka bang yo ya ka ban connect leng ba kani ka janmit ka bamenta i pediang skill phaya pi baro sya kani ka football friendly match ka balong kum ka fundraising match ka ba ka organizing committee na kaliang jang ka Dr. H. Gordon Robert Hospital ngiyo ban penlong hagani ka janmit ka bamenta ka team ka badan haga jersey color
blue and white kadai ke team nagaliang jong ke officials jong ke Shillong Sports Association bat ke team ke badan haga jersey kalau white and white kadai ke kanhun jong ke pastor jong ke KJP Assembly. Tikini ki art ligi team mentah ken yo bandrung sepoga field of play harengkat ke tuning ia ke anthem jong ke lama ke gospel. Tolak rapat ia beroat ligi tim sebagian face no siya kapang jaga field of play. Kini giart ligi kanhun kin rung no siya poga field of play ha ka jengyalam jengki match officials. But ha ka negapor kin rung siya poga field of play rengkat ka niga tuning ia ka niga anthem song. Ke tim kebetulan harga jersey club blue and white ke tim jong ke officials jong ke Shillong Sports Association. Bat ke tim kebetulan harga jersey kalau white and white ke tim jong ke pastor jong ke Kasih Jaintia Presbyterian Assembly.
Bay hakaminat ka baar pulai. Baka kanhun jong ki officials ka Shillong Sports Association kilayo ban penki jar lembaga ni ka kelas step ka bamenta. Tinamar kata haduk kini ka kenti ka bamenta dei ka kanhun jong ki officials ka Shillong Sports Association kilayo ban lam khamat lembaga sikol.
Halo. Dakung tu ngilapoi syagabakut jong ka kelas dep lembaga ni kejingilai kai football friendly match. Kabang iyo ban penlo hai kini kesingi ke pemerintah hapo kini ka SSA Stadium hang ni hapo East Castle Shillong. Bat kat haduk kabakut no jong ka kelas dep day ke kenhun jong ki officials ka Shillong Sports Association ki balayo ban lam khamat lembaga sikol ya ka bakilayo ya ka ban penurlong ha ka minute ka ba ar pulai bat lembaga ni ka skor haduk ka bakut no jong ka kelas step kalong Pastors 11 nil Shillong Sports Association football team 1 goal. Bat na kabanta ka jengtep kani ka sinjam ka ba ka organizing committee jong ka Dr. H. Gordon Robert Hospital kayo ban shim kum ka kabu kalong na kabanta ban thau ye kilat pan mi fon na kabanta ban yo ban penyar lani ban tridam ye kani ka building jong ka Dr. H. Gordon Robert Hospital kabadan hang ni hang nong ba Shillong. Check. Minta ngin facilitate ya kini ki sangut ki guest ki bangila ya khot hakan ni Singapore ti minta ngin khot ya I ba bante dor lingdo MLA advisor to the government of Meghalaya.
Mintapan ngin khodye I Reverend S.S. Majal ibade Chairman Jongka Hospital Governing Board. Representative from KGPA yai Reverend Y.M. Lingdo. Representative from SSA, Mr. Prosper Wajri, Treasurer Jongka Shillong Sports Association. But kado ngin khodi Reverend S.C. Dingan ibade Chairman Jongka Organizing Committee. Kublai Shubun. Lord, I come, I confess, bowing here, I find my rest. Without you, I fall apart. You're the one that guides my heart. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Where sin runs deep, your grace is more. Where grace is found is where you are. Where you are, Lord, I am free. Holiness is Christ in me. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. So teach my soul to rise to you. When temptation comes my way, when I cannot stand, I'll fall on you. Jesus, you're my hope and stay. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. You're my one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you.
Halo. Kumni ingin sayo ban peteng pat ia ke kelamet jong gara gajing ilai kai. Bat kumban syupen kan mau. Bakat hadu ke bakut no jong ke kelas step. Diga kan hun ki officials jong ke Shillong Sports Association. Ki balayo ban lam khamat lembaga sikol. Ka bakilayo ban convert lani ban penurlong. Haga menit ka baar pulai ngin yo ban sakipat iga kelamet. Haga bakini yar teliki kan hun. Kini akun nak benta ka nam jing job lembaga ni kecing ilai kai.
Check. Hello, check, check, check.
Shillong Don daga. Lem. Ya ada. Check, check. Ni ai play ya ka team SSA with like ya ka jing job hari ni por. Ni kerpa ya I ba don. Be in ai jing kren kan diat kan soi ye. Nak likiti kinyawan lang na siya khmat. Suốt này. Kuleshibun kong hani kapor shabangan niya chikman ngasngopan bo ikajing ro yu boleh try kan rat bulador nekat bat ni hakani kapor bakani kenta hamtam ngi layo ya ka jingla kai football charity match kaba isongkon bat kaba penhon yang hilang baro ngasngopan ai kublei kerpang hani kapor ya I Reverend SS Majau, I balong I Chairman jongka Hospital Governing Board, bat I Sukumen ru hani kapor, ya ka jingdon ringkat lang jong I Reverend SC dengan, I balong I Chairman jongka Organizing Committee, I teman basan KK Mawa, I balong Administrative Officer, bat kamtam ngasngopan ai kublei ya I Dr. Kenneth Errol Nongpure I belong I Medical Superintendent I bala ai ru I kajing kren bat kajing batai kamtam kawaidai bat kajing tepu jong kani ka charity match meta sengi ngasngopan ai kublei kerpang ya ki player na bro atli ki team nakaliang ka Shillong Sports Association
bat kumju nakaliang jongka kichipi assembly haka jing le kai kan don ka wei ka bachop bat ka wei ka baram ring so comment bang ye le kai daga jing i daga jing sutanat kam don kano kano ru ka bangin pen i jing dom la ning pen don kano kano kani ka match bam ta sngi ngasgo banai kublei kerpang ya pi ki bajba ki be don lang nadu ki long kami ki long kapa khamtam nakaliang jong kabalang presbyterian hi bro kawai nilayo ru ikaching ruai special number na i kong Evelyn Lingwi kublei shibun ya kapor bat ka jingkloi jong pi haipor belingkot bengi penbait khamtam bat i pastor dengan tangda ka mobile phone bangila ban organized company kani ka sngi mata ka sngi kani ka charity match but ngasgo ban penpau ru ya ka jing sungu nakaliang jongang yang ni kom president jong ka Shillong Sports Association ba ki member jongi hadin ba kiyo ya kani ka khubor umdan iwairu ibakarnga lane ban bu jingkeli rei tangkawai ka long bait ngi so komen habangi yo ban pelong ikum kini ki match ki ba kongsan ki bangin le ei nakabanta ka jing temu ko ba khamtam ngi tip shai ba ka jing temu jong ka Robert Hospital kalong nakabanta bantai ka annex building ngilai i ya kini ki program nakawai ka por shagwai ka por bat ngila juya don ringkat ru hakum kini ki program habanga kan mau kawai ka program ngi yo asmit ba pila pelong ya kani ka jingle kai football nakawai ka caka shagwai ka caka ban raise fund handrei nakaliang ka jongang sngau ban penpau ka jing sungu upat bang iyo mata ka sngi ka bakarpang khamtam ka republic day ban pelong ka jingle kai hangni po kamadan football jong ka Shillong Sports Association ngan ong sha ya pi hang ni kani ka dei tang ka jing sedang bat ngira kwa ban ngira thrang ban le ye ban yarap namar ka jing thmu ka babha ka bang iyo sngau khamtam nakaliang jong i Dr. Kenneth ilabatai mene ba ngibu khnang ya ka fan ru nakabanta bani rap khamtam ki long yeng long sem ki baduk ki bawan ban sumar hang te hapo Garden Robert Hospital bat ngaru ngani tu ipi kum nong mi khmat mong ala juya kandu ikini jing akan mau ba don ki nong pang ki bawan uhut yang bat ngalayo ban yakran bat ki pastor ban kerpat lem nakabanta ban khamap ya kabel kabala kham he bat ka hospital ka le ya kata kublei shibon ngasuhan ai kublei ni ka por ya ka Garden Robert Hospital namar ba kila ban yarap sya kumbala keren dei Dr. Kenneth mene dengan umkwa syu ban nang penjrong ya ni kejingkran ka jonga ni ka por andrei ngasim ni kabu ban penbenaru manakaliang ka Shillong Sports Association tip ngi kondok ya ka tournament jan baro sisnam kejinglut jingsep ka bacur ba Henry ngi persyang nama ngi kwa ban promote ya kan ngi jingla ka ngi iba ki kun samra jongi ki don ya ka sap ka phong bat ka wei de mentalai PE ya kini ki lain ki bastam mang ni ngi kondok ya ka under 12 ba under 14 te Henry hani ka por da ka jing ya rai lang nakaliang jong ki member jong ka Shillong Sports Association bat ngi larai na menta ka ni ka charity match menta singi nakaliang association ban donate arpusan hajar tingka syakani ka jing temu go ba ka jong fi bat aka juga poru mdai tang kata kini ke beli ka ni baro ngila ada request na du mene ba ka donation box ko don tai kata ka bawan nak Shillong Sports la ka jong bat ka ba ki habban donate haka ka box ngila kerpat ya ki kinle e ko don kam la da kila da ban kliang ini uniform sepo kata ka dei ka bangi ngila ya kerpat bat ki longi bakloi bat nga nakaliang ka jonga lese lada don kanu panang ni syakmat ka bangidang don kam ban ya penbaik kum bangalaong tong inang ya keren tong inang ya perkhat inang ya pelan lang namar ngiru inang kwa banno senyang nakabenta kani ka kam ka baba kublai spun ya pilang baro khamta mi ki referee ru ngaklet banai kublai spun pila kondok ini ka match kamdon kanu kamdon menta singi ka ban ya kedokti referee ban ya mai referee kalong ge ka isya ka charity match ka charity match so kuman cikadai ti nakaliang ngajonga ngamdon isu shibun ban kren hani ka pot henry nga ai kublai sashisin ya pilang baro kublai shibun ublai undon ka lang ban ngi
Kublai shibun saya gitu kintin jong pi ba ai mensim yang ni kum kinong tre jong ko hospital. Dapat ngakerpa di pastor SC dengan ibadai or chairman organizing committee in ai jingkren kindian. Kublai shibun kong na kabentaka jingpi. Pat kum juru na kabenta jong ilang barok kat ya kaba ngila banyadon hagani kapor. Na kaliang jong ka fundraising committee jong ka Dr. H. Gordon Robert Hospital. Nengkong ngimla klem dapan pau ya ka mensim jong ka jing songo ka jing ublay. Namar ka jing dorengkat ka jing alam ka jong u. Kam kerpang haunus nam upaladep hakaba ngilala ban penlong ya ka jing lek kai ka bakum ka ni. Haki Southly ki jaka bat sisa kita ki jingilek kai barok kila long sisa ka jingjob bat ba kala long ru ka jingerap haka bedai bat ka jingtmu ka ba ngingidon ya ka bantai ya ka hospital annex lane ka centenary building jong ka Dr. H. Gordon Robert Hospital. Hadin bangilayo banya kendu bat i sa bantai dor lengdo pade haunus nam baladap. Nakaliang jong iru ila ong yang aba hau benai disembar ngin sa penlong ya kecil kai ka bakum kani ya ka ba nakaliang ga jong iru in sa arrange lani in sa penbej tenrei nakidau jong jeng bun kam tem shimlala ban le komta badai tang hakini ki kindiat sngi nakaliang jong i la fun yang a kumnop store ka tu ga je keren ka jong i ba ngin ya penlong hau uniu benai Januari kerpang hakani ka sngi de nakaliang jong aro ngalaong i nakaliang ka jong i ngila ban le ya kata tenrei kadai betang nakabenta ka ban penmi fon ya ka Dr. H. Gordon Robert Hospital hakabede bat ka jingtai ya ka hospital annex de kata kadai ka ba khamkhia nakabenta jong i tenrei nakaliang ka jong i ngila ban arrange hakanu kanu kapor tenrei ka lalong kapor ka balengpat tenrei ngi penpau pada ya ka jing ai khublai kerpang ya ki pastor hadin ba ngalayo ban pun ya iwe ni ki pastor iba site organized ya ki jigela kai ke bakum gini ba nakaliang jong i la kloi bat ba ila ban organized bat ba la ban yele kai hakani ka sngi te nakaliang jong isa ban tai doro ila ong ba nakaliang jong kiru ki kloi te khublai shibun ya kini ki artli ki team ya kapor ka jong pi kabor ka jong pi bat kum juru ngi so thu ro ba ndei tang kata pihap ban ya no senyang ro syakane ka novel cost ka ba ngingi thmu ban respond na ka benda ga jeng tei ya kane ka Dr. H. Gordon Robert Hospital ngi kmilenti ya ga jeng trei lang ga jong pi hakis ngi ki por ke banangwan na ka liang jong ngi ka Dr. H. Gordon Robert Hospital ngin persang kat kepala ban a ya ga jeng syakri nakabenta kitu ki badan kam ya ka jing arab hakabede bat ka jing sumar bat kum juro kat ka ba kot ka bor nakaliang jongi ki storo teng teng ha ban pun hi ya i ms sisin le ka por ka ba ngapun i kadang dei ha ka por ka ba ma i dang don hapo oti tenrei yong long store ba ngin ya kren sivet ngong ka kam kerki te nakaliang jong irui pelaj ya ka por te kita ki ba ngi persang nakaliang ka jongi ngi athrelang ban aya ka service ka jongi ka jeng sakri ka jongi ka ba khampha na ka benta ki wei te ngi ngei kham ba da ka jeng snok tilang ka jong pi da jing kersan lang ka jong pi nginang la ban le bha te sa sin nakaliang jongi ka fundraising committee jong Dr. H. Gordon Robert Hospital ngi ai khublei shibun ya ka jidor rengkat ka jong pi ya ka senyang ka jong pi bat ba ngi dwai ro bo play undang rong rekat kublai shibot Khot Dr. Mang in pedep ya ka jing sam ki trophy. Kublai shibon pastor ti mentang ilang poi sya ka benta ka bak kawai jong kane ka jing lekai bat ngi ai kublai ya pi baro ki balai dan lang ne ka por bat kham tam igi players jong ka SSA bat kumjur na ka liang jong ki KJP assembly ki pastor tementa ngin poi sa kajing sam ya gini ki prize te ningkong ngi sngo ban khot ya ki match officials kin so bha ban wan chkhmat ban shemi gini ki momentus ki match officials ban ngi kerpat ya i pastor SC ki
ki mementos ki match officials. Iki.